Ipata tolong bala Blei Ipata tolong bala Blei. Nah siotna itu wei bentang ke baong kila wallam hau kabumut yo tau briew ubakulut ban ubakrentlun kadai ke kamram jongi ban wallam dia kiba kulut ban kiba krentlun ha trai. Namartin yo sneu ia ka kiti ke JONG Blei ki yo sneu ko sur ke JONG Blei ban kinang ro ia ka ban kren ia ka jingshisha ba kanong ke JINGKYRKHU dengan ta ia ledi bat ia ka sem bat ia ka balang ke bagi kita ki paramarjan marba amen habang ki ke ba kyntu kadai na banta jongi ke kadai yangi tengok mud ngin dei ban shifting dan pipa ban wallam ia ki mynsiem kordor how jisu kata ke jingshakri jongi kam dan jimun pisnap iga keting ke JONG Blei bobling an bor ke ba pin wallam i mynsiem kordor how jisu piwan hagri ke jaga dan menu ba wallam i man ndai ha ka ministry rei how jisu ndai ba ker rei how jisu namar how jisu don jingknieh how briew don jingknieh ngin don nei ro hari ni Blei ai pergi ke potong na bentaban sam i ke ting JONG Blei ban ke jingkai na ke benta jongi lyngba kadang-kadang puson lagi ni kisni ba ia ke tu ke benta Blei percaya na ia ke wei ke benta na ke ting JONG trei ba ha tu ke po ke jingja ha ba ki kondisal ki Kristian ki wan ban kini ia ke sunduk jutang ke JONG Blei ni ki kondisal ba ha ba ki kini no ia ke sunduk jutang ki wallam ia ke sunduk jutang syaka-jaka ke Blei ban kedon ke jingkyam ke syukai ha ke Israel ha jitu Israel kampam le ha ke ying ke JONG ini ha do ke jia ke jingyam yo ini ke jingktah pai don lebih khraw yo ikaba kebun ke jingtiplem kalwan nak tahu ke jingktah ke syakri namar bagi kon ki Kristian ki kini no ia ka sunduk ke jutang kai ke bang apa ban oi pi ke bo mangaba ma pingim dai ban le ta haba on kilo wallam hau haba ngi wallam ni haban ban sioto pindai ban kini ia kita ki briew ki kordor ki bala dal ba hagi ministry jongi kamtam le lagi dai girishon ki badan ke jingkyiRKHU ke khraw namar le lagi jano no tu ministry pitip ka dai jinyam briew ke shirkai po pa jonga ministry ke jingtah ke shirkai menta ki singa yo i ki don chibol ki balang ki don chibol ki ministry ke yang pai danon ndon ba sion lem dikata ndon ba sion lem dikata namar bala kni kerten ngam kwai pi ha ba pi wallam pi kni kerten nek benta ki briew ke kordor ki bala dal ba ha ki ministry jongi bai kamta kiba dai girishon at kiba don ke JINGKYRKHU kiba khraw ba jonga to ministry nai le yang ata okay ha to jaka ba kidan kadal ka balang ke JONG Blei naga da ngin dai ban persio si no ke kamram ke jongi ke dai ban le ka mon ke JONG Blei ngam kwa ban bun briew hang ne kidal shibon ki briew ba ban intro inga gam ba ker ngadan ka calling ngasio to usuno Blei ba ngade ban dan ba pi ban ke ministry jongi ha ka worship in jongi ngong em pi de ban dan ha to ministry namar Blei ngasio to ba U Blei U khot ye ban dan hang ta ya le hang ta ban U Blei ban sleh pi unra pi kila sio si ka to ni ngatip ki wantan ga dar jong jin thut kan yat ko sai hanai pen ban da ke jingai ne jong ki ka long ka JINGKYRKHU ka khraw hallelujah na ngam kwa ye jingmon briew ne da ka bang i le i ka mon briew hanai ni kwa ye ka mon ke JONG trei